ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kakenhuan juga samlaan dari Bahai ke badan yang kakenhuan balatiap ke Fish Farmers Producer Cooperative Society Limited. Dak jingthuan play ke lat gelenti ban aikam ajam syakikhuan samla lingba ke Kamri Doha. Ya ke FFPO la dapat register ke Lai Pautrik benai naitung arja apulai. Boka office jong Register of Cooperative Societies hanong po. Kabalayo ay jing itu nak sarkar kami sarkar jala kumjuru no Deputy Commissioner ke Ribahai lamban nak Fisheries Department Ribahai District. Kini kakenhuan kelayo ru ke jingkersan nak National Cooperative Development Corporation. Berkumjuru kelayo priang yang jing alam lenti nak Cluster Based Business Organization ha Assam ban pentulan bahaya kani kakam. Ya kan ka FFPO ha short form ngila banong FFPO ngila register ya ka ha unius snem maladep lai Pautrik January arjar arpulai apo ka registrar cooperative society office nongpo kan ka FFPO lani ka organization jongi ka lawan lingbana ka NCDC ka National Cooperative Development Corporation ha ka ba lingba kani ka NCDC ngilayo ru ka jing itu na ka sarkar ka jongi lengpa na ka office jong ka Fishery Department nongpo nangta na ka office jong DC Ribhoi District jong iru ngilayo ka jing itu ya kani ka FFPO jongi layo ka jing yaram ka jing yarap ban kumno ban penya ya kan ka FFPO lengba na ka CCBO ka Cluster Based Business Organization ka ATMS ka bawan ka badon na po Assam kani ga hikai ngi kumno bangin pentre kam ban penya ha ga baide bat ka kam rido kha ha kan ga FFPO jongi ngidon kinong tre kum ki CEO, accountant, ki fisheries expert, project coordinator, bat ki LRRP. Ya kini kinong tre jong kanigas organisation jungi FFPO la siu da katulop ya kiling ba ka jingkersan na ka office jong ka NCDC. Kajing tumu jong kane ka FFPO ngasong ba man itu UP kalong ban kentiu ya ka Kamri Doha hapo ka district jongi bat ka jelahi bro kawai hadu menta mene kum ka organization ngilayo ban gi ladon ki nori Doha jongi hakal lang sodong jong ka Ribhoi kum basis pak samputam ye ki balaya slok tilang ki balalong members hagane ka FFPO te iladon ru ko office trekam jungi po nongpo odeg headquarter hang te hapo ko office sinot ka bangila simwai na ka sinot president sinot ha ka room jongka lada pikwa ban kli ban tip company ha bede FFPO ila ban wan mi ha ka room number 6 hadu menta ka kum ka FFPO ngida trang ba ka Kamri Doha kan long ko boy nang ikam ki ban longkum ki kam ban kam ajam kalat ai kam ajam ya ki para nong suksnong jungi ki badon akadong kathan khamtam hakum gini gisngi ki ba kerdu kam bad ngira kerpan ru ya ka sarkar ba imba kane ka lat pathai kubor ba pensu ban yarap lem yangi ka FFPO ban play ki lat kilenti ban ai ki scheme ki ba pher shakne ka FFPO khnang ba ling ba jong kane ngin la pat ban penmi hakisi ki ba bot ban penmi hi dala de ya ki dokha da lengbana ka district Ribhoi ka jongi ban hakastit hi bro we tetang na kine ki kintin ki balengkon ai kuble lang ki bro ki basu basat ya kaneka kubor ka balengkot ka bangi kwa ban persmo supi